haduh 949 ngut ki nongshong shnong bad 453 tylli ki ïing ha ki hynñiew tylli ki district ka Meghalaya ki la shah ktah hadien ka jingjur palat u slap ha kine ki ar sngi ba la lah. U Myntri ka tnat Revenue and Disaster Management, u Bah Kyrmen Shylla, hynne ka sngi u la ïathuh ba ki jingtei kum ki skul bad ki ïing mane ki la shah pynjulor. La ïoh jingtip ruh ba ha ka sngi nyngkong kumba 10 tylli ki shnong ki la shah ktah ha u slap bajur. Haduh mynta ym shym la don ba mynsaw ha kylleng ka jylla bad ka tnat State Disaster Response Force ka la lah ban peitngor. Roughly 949 numbers, which are some under assessment, and the number which we already got is 949. But sad to see there are some infrastructure also has been damaged, like schools, church, and even the other infrastructure.